Paralok, ha kaba nyngkong, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei U Trai Kynrad, ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te aïu shu ngin ong, kane ka jinglap bad kane ka jingshem ka jong ngi kaba mynta ka long sha kaba phylla, lehse kaba ym pat ju da jia koit hapoh ka ri Khasi BHA ka jong ngi. Bad ngeit ba iwei pa iwei na pdeng jong phi ki ban ïohsngew bad ki ban ïohi, lehse phim lah ban ngeit, phim lah ban mutdur, hynrei ngi kyrpad ïa phi ban leit ban ïakynduh markhmat, leit ban ïashem markhmat bad ki ha ka shnong ki sah shatei jan shi Mawliñ, sha ki thaiñ Mawkyrwat shatei. Bad ka long sha kaba wat na ka liang ka jong ngi ruh ngin ap da ka jinglyngngoh ba kaei kaba jia ïa kane ka ïing ka sem ka long sha ka jingjia kaba phylla na kaba phylla bad kaba kham pher na kaba kham pher. Bad ngi sngew ruh ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa u longkpa pat jong kane ka ïing ba wat hapdeng ka jingpynshoi kiba bun, hynrei u ïeng ban ïaleh na bynta ki khun ki jong u. Bad sngap bha thik pa thik ïoh phi bakla. Bad khamtam hadien ba la khlad noh ka longkmie jong kane ka ïing ka sem hadien ar taïew, wan poi pat ka khubor kaba bha. Hynrei peit, jia aïu pat hangta. Khublei shibun. To ma, to khublei phi to. Khublei, to khublei khyllung. Ine. Khublei. Khublei. To khublei. To khublei u rit mo ne. To ka jri ane pat nga te, to ka jri phi ane nga te. Te ma, ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Ha ryngkat kine ki khun ki jong phi kiba dang rit. Te hadien ba ngi ïohsngew ïa kaei kaba jia, kaei kaba long ïa phi bad ïa kine ki khun kiba dang rit ki jong phi, ngi ap sha ka mynsiem jong ka jingsngewsynei, khamtam ïa ine iba dang rit bapli, iba dang 2 snem. Kumba ngi ju ong, ba ki bym mad kin sngewthuh shano ïa kata, tang ki bym mad. Bad ngeit ba kane ka jingwan ka jong ngi ngim kwah ban pun ïa, ngim kwah ban pun ktien, ngeit ba ma phi hi kpa phin ïathuh ïa ngi. Khublei, nga sngew khublei ïa phi namar phi la wan ha ka ïing jong ngi, namar phi la wan pat ryngkat bad kine ki khun jong ngi bad ngi. Namar te nga de nga sngew jynjar bha namar, sngew jynjar bha namar ki khun 18 ngut. Te 18? Phra ngut de. Oh, phra ngut. Phra ngut. Phra ngut te mynshuwa pat dang don kmie. Te nga dang kham beh aram phi. Da bylla kumno kumno ruh. Te pher nga dang ïoh ïa u. Ïa to khwaw no. La mynta te marwei te namar mynshuwa kmie ngi khun namar ka tulop na makna ruh. Oi, trei ïa i lok phi. Ka hikai skur private. Oh, kum i lok jong phi i la khlad. Khlad mynta. Ka kam, ki kam ki jam baroh khoit ka leh beit ka ju baroh khoit. Trei. Trei beit. Na tuki, na kaei kaei ka baroh khoit. Ka leh beit la jong. Te mynta ka shu noh ïa nga i kam i jam baroh khoit. Ka shu noh lei. Shu noh beit ïa nga i kam i jam baroh khoit te. Ka pisa i briew ruh bun ba sah ta ka. Kaei kaei ruh baroh khoit ka shu noh beit ïa nga te. Shitom beit. Mynshuwa ka ïoh corona, ïoh corona ta ka la don ne ha kpoh jong u. Sa tang ar bnai sa ban khan ne ta. Ïoh corona sa ha la mali chi 14 sngi. Tan nangta ka la koit nangta. La wan shnong, wan shnong la kha ne la dap ne hynriew bnai. Ka ïoh jingpang biang. Ïoh jingpang biang. Nangta ïoh jingpang stuwei ba shong ne, ïoh jingpang stuwei. Thiah shapoh Lawmali, shapoh. Nangta sangeh shisnem, sangeh. Sangeh no shisnem. Shu khyllem beit kine ki mrad, kine mrad ba rei te, ba rei ngi. Khyllem beit naduh i blang, naduh i sniang, naduh khyllem beit. Khyllem beit ta. Khyllem beit. Ha kata long ap ma. Ha kita ki snem shi pang beit. Ngan te la dep ha kita ki snem pat ba sangeh ki jingpang. Oh. khlem ki mrad baroh khoit ki sniang ki blang ki ïa u baroh khoit to. Tang tu la lut bad ki sniang bad ki. Khlem pang khlem shitom ki shu. La lut te ki sniang ki te ki blang tu. Ïoh jingpang biang sa briew kein. Ïoh bisi, ïoh bisi lok biang. Ïoh jingpang sa nga. Ïoh jingpang sa nga, kyllon nga haduh phra bnai nga thiah. Tam ta ruh khlem pat jem. Ba, kim lah her, kim lah leit sngi ruh mynta te. Da leit taïew, ar taïew nang biang namar la palat kata de. Ta ap kane ka ktien phi khyndiat mo. Ha kata ka por kaba khlem ki, ta ki mrad kiba phi ri baroh khoit. Baroh ki jingri ha uta u snem u lut plaiñ. Lut plaiñ haduh da lut bad blang bad sniang baroh khoit te sa ïoh jingpang kein sa. Tang jong phi ne jong ki para shnong ruh ne? Oh, tang jong ngi hangne. Te hadien ta ba shitom ma phi pat phi jem noh. Te trei sei lok. Oh, ta ka lok ruh nangta ka la ïoh jingpang halor, ka la ïoh jingpang nga. Ka lok ruh ka la sdang ta. Namar leit thot dawai beit. Mynne leit lashai leit. Nga kein. Sep kali beit. Ta ong, nga shim dawai lang bad phi ong. Ong shim re namar. Mlar ym don pisa te ong. Shim tang wei wei ong. Hap pynjem sa ïa. Haduh kata ka jingjynjar jingymbu. Baroh phi ïa pang kumba hap shim dawai tang wei. Tang nga tu kham jem tak ne ta kein sa khlad noh kane. Nga pyrkhat lano kin sa kba ni khun lano kin sa ïoh ja lano ka por kin sa ïap thngan noh. Namar jong bylla la jong ruh kam thikna bharat namar nga ïoh jingpang te. Ta nga tip rat ka long kumno hadien habud ka wan kaba bha, ka tip rat ka wan kaba sniew tip rat. Nga kwah stet bun ngin leit buh ne khun arngut ha Phadar. Si ma don ri mei. Si don ri mei. Leit tip si so. Wat ju ïa put tendeng ri ki briew. So ne. U Blei u sa kyrkhu ki ïa phi da la heh la san so. Mo hep mo. Te shuwa ba i khlad, i khlad ha kti jong phi ne, ne por ha ka por phi dang leit bylla leit sngi ne. Ong beit nga hai leit ñiew namar hapoh Sibir pait shuh, namar ong hai leit biang hapoh NEIGRIHMS, leit hapoh NEIGRIHMS. Mar shu leit hapoh NEIGRIHMS. Ka dang khlaiñ, ka dang khlaiñ ba ban kren ban khana ha na ïing. Ong hai leit ñiew sor. Ta nga ong hai. Phone kali, phone ïa u tu. Phone kali. Leit. Ta. Nga shu leit tu. Poi shapoh Nongshong. La khlad. Namar nga la lai miet shu, nga shu shan beit tu, nga shu shan beit tu. Oh, por ba i khlad ka mut, i khlad ha lynti ba phi mut i shim dawai. Namar nga ïoh thiah te, nga ïoh thiah nga namar lai miet lai sngi khlem, nga khlem ïoh thiah nga. Namar ka ju ong shiphang ma rah, shiphang ma bah, shiphang tu. Oh, balik ah ka jingshitom tu mo. Hane poh ïing. Ta te. Ko nga hai leit noh ha, hai leit noh sor. Mar shu leit sor. Shong kali poi shapoh Nongshong. Nga la ïoh thiah. Kyndit nga shiphang. Nga mut shu oi me hanek ha khmat. Phi mut tan bha i lok kein, pynthiah bha. Mar nga tang kham ne kein. Oh, phi pynthiah ne shadem phi. Pynthiah ne shadem. Kyndit nga shibit mut shu oi hanek la. Ta. Oh, kumno ta. Ka mut i khlad ha ka por phi ïoh thiah kein. Oh, kumno ta. Ta, ong ta driver, mut ta khun nga u shong khmat. Peit la. Peit sngap, sngap, sngap shiphang. Peit. Peit ita ruh. La ngoh ita ruh. La ngoh ta. Nga pynshoi biang ma hane khyndiat. Oh. Blong shuh. Blong shuh. Trai khlad ka briew ka la khlad shapoh, la poh. Umshyrpi ne, Umshyrpi ne, la ne poh. Jan Sibir itu trai. Tu ba phi la ïoh thiah naduh katu ka por kein. Nga ïoh thiah, nga ïoh thiah la jylla la Mairang ïoh thiah. Ni naduh Mairang la khlad phi dang tip haduh Nongmynsong. Ka long ta kai. Te tharai hapdeng kitu ki kynta kiba ïohthiah tharai ha ki jingmutdur jong phi tharai i kren ei tharai phi. Ne ba phim ïohsngew ne ba ïohthiah tharai. Nga pha por poi sha poh Kynshi. Ta kong ïa nga ong. Ma am bha nangne namar u. Namar bat bha. Ma bat bha. Namar sa ïoh shapoh te. Ta tu tang la bat bha hangne, bat bha hangne nga buh beit kti nangne hangne, sa bat kumne. Poi sha, la poi sha khmat, sha khmat, sha khmat, la poi sha poh Mairang da. Ta ka ngar kyndit briew da thiah. Kumta dei ba i kwah ban kren ïa phi ha tu ka por phim ïohsngew shuh kein phi la thiah tam. Sngew ra. Te kumno ta. Sam la mutdur kein. Te nga ta kein ta sa phone to kñi. Phone to kñi. Shipang phone namar nga mut nong ka shu thlip ne kumno. Tap sa shipang sa phone to kñi namar la shu thuh nga la khlad sha. Nga sngew poi shane, nga sngew poi shane ne khun ïam bar khun ne. Ïam ne barit tu ba ïam sai ba ne barit. Nga ruh te, nga don rat kmie te, nga ruh shu ïap lum noh ne kam noh ne. Te, kmie phi. Stu hi. Te, kam don la don rat kmie te, long rat nga. Phi ong phi ke? Ata ka por. Kam don rat kmie te, long rat nga namar. Nga shu bylla, nga shu bylla lang nang noh ke nga sa ïoh ja, namar da im ka kmie te. Hadien hadien ka ïoh ka ngi kam. Namar la tur jubor te. Oi, la wad kam kele kele. Wad kam, oi, ka ïoh ka ngi kam. Namar ki briew ki bun ba mynsiem kylla. Bun ba mynsiem kylla ta ïa nga ruh khlem ïalap. Ka wad kam, la ïap, ka la ïap dap ar taïew. Ba la khlad. Ar taïew, khlad. Phone to mo kyrwat nong. Ne i Bah Shalin ne me join noh i kam namar. Mynta ka la ïoh. Ka la ïoh, ka la dep training la. Tang nga don shapoh, bad phadar shapoh Mothong. Phadar tang nga ong. Hai sa ïa phone ha ïing, hai sa ïa phone ha ïing namar. Hangne te ki bun ki khynnah skur te, ki ïa la ïa tu te. Ngi sngew phone tong tong hai. Ïa briew ka thep ïa kam kaba shong ophit tu, shong ophit. I lok phi dei ba la pass la leit pule kein ka mut. Te ka mut tang ngi la sngewthuh ïa kata ba kren phi. Ka mut ha ka por kaba i dang im, i dei i briew iba nang ban wad bylla, iba nang ban wad sngi, iba nang ban wad pisa, iba nang lut ban trei ki jait kam namar i dei i briew ba la nang ban la stad ngi sngewthuh ïa kata point ba phi ong phi. Te ka mut ba hapdeng kata ka jingjynjar, ai, i wad ruh ki kam kylleng kylleng. Te na ka daw jong ka jingdon palat kiba bishni kiba pihuiñ ïa i. Te im ïathuh ïa phi ba i la thep kam. Namar i tieng ïoh lehse mo, jinglong briew kum nga lehse lada i lok jong nga ïathuh ïa nga ei ba kumta kumta mo. Te ïoh lehse nga ba nga leit ïathuh kylleng mo, kylleng te long ba. Ïoh lehse jingïohsngew ba kitu kiba bishni te long ba ïoh lehse, kin leh kumno kumno. Te i lok jong phi ruh i dang mut, i mut ba ïa phi ynda la ïoh ïa ka kam in sa ïathuh ïa phi kan. I plan ba ïa kaba bha ïa kan. I plan ba bha. Te ba kaba sngewsynei ka long ba i la ïoh ïa ka kam hynrei i ïoh pat ynda i la khlad pat. Tang nga mar shu phone tu briew la mo kyrwat. Nga la sngew dum palat, la sngew dum bha ka mynsiem namar. Ka long kata ka long shong noh sip, noh sip namar. Naduh mynshuwa ba nga ong nga ong. Naduh itu ka mrad namar. Te ïap lut ka mrad te bad khoit te ka noh sip. Namar kane ruh ka noh sip bad jong nga bad i khun kti. Namar ka kam ka la ïoh te. Te ba haba khlad ba khlad noh. Ka jingdung ka mynsiem dei ba ka ïohsngew mo kata. Nalor ba im don shuh hadien ar taïew mo ba i khlad. Hadien ar taïew ba i khlad wan poi tang ka phone call ba ong ba i la ïoh kam. Tang ïoh ka jingdung ka mynsiem ha tu ka por kam dei kaba. Ba i dei khun iba rit duh ar snem. Ar snem. Mynta ruh i wad he ong hano i mei ong. Ong bad nga ong. Ong hano i mei. Nga ong leit i seng. Leit i seng. Ong, oi, leit i seng. Ta. Hato kaba dang dap shi taïew ar taïew, mynmiet miet ruh kai biang ne. Thiah re shimit shimit. U khun. Tu dang 2 snem kein. Kum tang man ka sngi ba ïoh wad beit. Mynta ruh shu kylli beit ong. Hano i mei, nga ong leit ïaseng. Nga sngewdum phi. Ha? Dum sngewdum ma kam sngewdum nga ruh. Mynta por wan phi ruh dang kylli ong. Hano i mei. Nga leit ïaseng. Nga ong beit mynta nga leit ïaseng. Te por hato dang dap shi taïew ar taïew kai biang ne namar nga ruh nga sngew namar. Ong sa pli shabar de, nga sa pli shabar de nga. Te. Ïaid mo ri mo ri ne. Ïaid mo ri. I kren em kren ne. Kren. I tharai. Kren. Kren beit marwei marwei. Tu khlung. I wan tharai ki mei. Wan, wan tharai. I wan da ka syrngiew kein. Shi taïew beit kumno. Shi taïew ar taïew tu. Ïaid beit ne tu khlung. Ïaid beit. Mynmiet. Man ka miet ïaid beit. Phi sa la ïathiah. Nga ïathiah, nga ïasngew beit ong. Te kumno mynta tdum tdum tdum. Oh, i khun ïaid beit hane. I kren. Phi sngew i kren. Kren beit, kren beit marwei marwei marwei. Bad ki mei kein i dang hok te khlung phi. Ne, phi khubor. Kren beit marwei marwei ta. La dap 2 baje, 3 baje em tu ta. Wan thiah biang ar tu kynmen. Khlung dang hok te dang i sha phi mo. U Blei ruh u pyni i kein ïa ki khlung namar ki dang hok te mo. Dang long shisur shi. Ym dei tang ba sa um dum tang ba phi, ba ngi ruh ngi sa um dum ïa ki paja ïa ka ïing ka sem ka jong phi balei shi. Kam ban ju da jakoit ïa ka ïing ka sem jong no jong no. Te tang ba to U Blei tip kham bha. Ïa ka kyrpad ïa ki para Khasi jong ngi sngewbha wan ai mynsiem lem ïa kine ki khunswet hapoh kane ka ïing ka sem, ki donkam ïa ka jingïeit, ki donkam ïa ka jingpyni, ki donkam ïa ka jingai mynsiem khamtam ïa i Bah Blei. Te ngi sngewthuh ba kumba phi la pynpaw ba kumba phi ong tang ba da dei ba ïap lang noh la biang tang ba long ka eh namar ki khun pat mo. Te ym lei lei U Blei un ïeh noh ïa phi. Te kumba ngi la ong ïa phi ngi lei ngim kwah shuh ban ïa kwah bun ka ktien ngi sngewtynnat ba sngewtynnat ba la ban ïakynduh ïa phi. Te kumba ki pynpaw ka jingwan ka jong ngi hangne ka dei ba ngi wan sngew lem na bynta jong phi na bynta ki khun. Ngeit ba kumba U Blei u kyrkhu ïa ki khunswet ki khun rangli, kumba u kyrkhu ïa kiwei ki ïing ki sem, ngeit ba U Blei u kyrkhu lem ka ïing ka sem ka jong phi. Tang ban im lem ki khun. Te sngewtynnat ïa ka jinglong kaba phi don. Te ngeit ba U Blei un pynjah kano kano. Kumba phi la pynpaw ba tip aïu U Blei u mut ïa phi ïa ka ïing ka sem. Kaba bha ne kaba sniew hynrei tip ba U Blei un mut ïa kaba sniew. Kaei kaei baroh kaba bha tang ba long ngim lah pat ban mutdur ïa kaei kaba U Blei u mut namar ngi dei tang ki briew tang ba. Te ngi ruh hap leit noh te shim phi ne. Kan ba la ei shu pyndonkam phi nam. Em khublei ïa phi kein. Khublei ïa ka jingim ka jong phi. Khublei shibun ïa phi. Ban ïanujor ïa kata ka jingbha ka jong phi, ban ïanujor ïa ka mynsiem ba rangbah ka jong phi. Katu kaba ngi ai kam long ei ei. Ngi kyrpad kein ïa U Blei ba un kyrkhu lem kein kumba u kyrkhu ïa kiwei. Mo. Hooid ngi ki briew ngi bakla ngi duna. Ngi dei kiba pop tang ba, tang ba U Blei un map kein lehse lada u i ba ngi bakla ne tai. Hynrei ban pyni lem ïa kata ka lynti jong ka jingshai. Mo, ong na ma. Te khublei shibun ma ïa ka por ka jong phi, U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa ka community ka jong phi, bad kumba ngi la pynpaw ba kaei kaei baroh kaba ngi ai kam dei ka pisa ka jong ngi, ka dei ka jong ngi paidbah, ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei, bad ka dei ka jingkyrkhu ka jong i lok ka jong phi. Khublei shibun. Khublei shibun phi ruh, ha? U Blei un kyrkhu ïa phi ma.